Nga pedang sobhai pi sochisin ki perloke perjor ke bei ke jonga ki bujuk kersan ki bujuk support na kapor sakapor hakani ka channel ka jonga te hakani ka perlok ngadon ban ong bat ngadon ban keren habang apet hakini ki sngi bat hakini ki benai ngayu ai tu i teman ibala shu king gajabing la king gajanor te kajing king jabing kajing king janor jong ini i teman kolong ba ya kaba ilalap mit ban kentho ya ka Voice of the People Party VPP Henry ngadang pechwa ya karkom keren jong ini ipait mo ani kajing keren jong ini ipait ila syukran tumur mo nakal yang jongi kum kita ki badang samla ki badang mo ki kun samla Henry banyo kum kini ki ba keren da kita ki briu ki palarang pa ki bladon ki kun ki kti ki ksiu Henry kani kalong ka bom seu tanat de nga syukran bet persya ya ini pe ba hakajaka ka ba in kan tho ya kita ki itigi seng ba pher la da de ha ka Voice of the People Party ne kita ki party UDP kita ki party sing kita ki party ba pher te Henry ngang suka banang hang ni ba hakajing shisha ila de ban keren na banta kamat pat kadau chong kajat benreu ba in pen ilanti ya ki khun samla jong kajala ba in pen ilanti ban pen inuksa ya ki khun samla jong hapo snong hapo thau hapo dong hapo right Henry ini ipa itpat ilalap mit ban kan tho ya ka Voice of the People Party VPP te nga suka banong hang ni bakum ubriu ubalarang ba kamdon jingmut ban su keren klebit ne keren lamwir namar kailam bakala ki khun samla hakachaka kabakin biang ya kitigi kirkom perkhat mo bakata kabor perkhat jongki bakan yajbet kan renti Henry don pat kum kini ki briu ki balarang pa ban yalam bakala ki khun samla te kani kapan i kata kajing teko jong kajala ka jongi jong kajat benriu ki jongi namar badon kum gini ki briu ki balarang ba ki bom seu thu ki bom sau thau ki ba syukran longwir ki ba syukran rumah pup sherni pup shudumu mo tingang suka banong hang ne bayakan ki jingkran jong ini pa ibala men hakani ilaong ba nganti benya ya ka kajing long jong ni ka party pra matapat ila maham so banti benya ya kata ka arkom terekam jong ka party UDP ki party sing ki party bapher tingangan suka banong hang ni ya ini pa teman bahajaka ka bapi hakajaka ka bapinti benya ya kita ke party VPP ne UDP ne SHPDP mo nanda giwai pat ki party ki bamdon hakabor kan mentoy ayu go bapinti benya ya kita ki party ki bampat don hakabor pela de ban seu tu halor jong kata di ini syukuran langwir syukuran rumah mentoy ayu banginti benya ya kita ki party ki bampat don hakabor hakajing shisha ngiladi benti benya ya kita ki party ki badon haka sorkar bagi badon hakabor iladi benti benya ya kan National People Party NPP ya ki jing trekam ki jongka ya ki mat trekam ki jongka iladi benti benya ya kata Henry imaham ban benti benya ya kita kirkom trekam jongka Voice of the People Party VPP UDP SSPDP imaham ban mati benya sya kita gi party ki bom don haka sorkar lada iti benya makanaro inyo ayo Henry syukwa bantang ban pen thok bria lane ban pen klumar jingmut ya ki pajba ki bakarsan ya ka Voice of the People Party VPP lani ki bakarsan ya ka UDP ne ki wi pat ki party nemar ini ide supporter jong ka NPP full support mo te nakaliang ka jongaro nakaliang jong aro kumu nongkersan jong ka VPP ngahap ban mi ya ka ka ba ini pait ila keren te ngiru habakimi ngiru nginom ailat bat nginom aili lane ban pen jam daw ban pen jam rngiu te nakaliang ka jong nga suka man kan tu hang ne ba ki pajba jong ka jela me khlia
pinam de ban ngap ya kum gini ki briu ki ba pen thok bria mo ki ba pen kelumar jingmut ban pen kelumar jing perkhat de hanrei amdei tang ini ipa iba bonru kini ki briu ki ba mi ha kini ki sngi mo kum tu ko pilai i yau tu yamon lang kum tu itu iwe ikong mo kini ki mi blap si blap kena epi ki yo dong tiak kila kruit pe tang long kapta kan tingiru habang yo dong tiak ngiru nya ais ngang long kapta piele kai te ngiru ngini le kai piele shisha ngiru ngini le shisha te nak kata tau la de kikren ya ka badon nong rim ngiru ngiro ya kata la ada de nong kersan NPP nong kersan UDP ne nong kersan jongkodok nong ka parti la de kikren ya ka basisha ya ka badon nong rim ngihap banero eki bat ngisau tanan la de kikren ya ka bad day henry ya ka jingkren ki bom day ngiru ngihap ban mi ngiru ngihap ban mi ban keren ban persyai te kini gibriu kini gibriu ki bala sang start ba kum ini ipa itemen mo ini ru ibala sang start ba itip baik tik hana menakani katuka jingkarali jong ka Voice of the People Party WPP ru ila tip hana ki wantang san hajar hei tebat ini ila tip lut keleng sodong jong ka jalami khalia ba kita ginong kersan pra kila akhir kila let's no sa kata ka party NPP kila let's no hana ini ila po lut keleng sodong jong kata ka jalami khalia tenga tip kan utali gisnong ila dep ban yu kejat kata ka de ka ba ba ban suong bangal adep ya keleng sodong ka jong ka jalami khalia ti kata ka long ka ba ba tenga kwa ban keren hang ni ya phi ki perlok ki prajor ba kan mau ba nadu banang kha ime ya phi le se hadu ka singi jingyap ka jong phi dang don ki jakka hapo jong ka jala mekhalia ki ba phim pat poi ba phim pat nom yu ki jat hiro hadu ka singi jingyap kata ka di ka kru ka ba ngakwa ban pensya ya phi hang ni de wat ong bangal adep yu kejat lot ya baro nga tenga klem la ban yu kejat ya baro jong ka we ka jong ka jala me khalia nemar don hi ki snong ki thau ki dong ki rat ki bang pat poi te tang kata pila de ban su thu shai halor jong kata wat nomong ba ani ka jing seu thu khana ju ni pe itala sngo ma chi sha kan pia ba isio thu om tu teng long sngo komedi ro ju por teng pat long sngo long i kam kai pat long bru rang ba long kran kam tu long msatanat kan phi haba ikran i ong ba ngalit chata ro ani bun gi belai thu yang tang su o ye thu e ga story junga kila aja kila ai bam id yang bat mangiru habau no breu uwan lada uwan dak lanti ke bajengai ngingim klem ai tang ya kata kaja kajhur mo gila ai ke jaka sa ke jaka thia ke jaka dam ka bam gadi habaki wan ro ngila ai ki jhur ki jhap bakin wan ra chaying pide ber sang thu halor jong kata ni gidi kinong kandong kidi ki bas bun ba lada wan kinu ki breu ki bana jengai ki badai na store ne na kapsor ki ba kham na jingai mo lada ki wan chanong kandong ngi brom ba te ini pe ile tho khana kamta sngeu ba ngi patip de nim bana ye kata sngeu kumba ma ila he ila temen te isngeu i kumba tho khana puris kam bangi ngin sef tanat ye kata ka jingi tho khana ka jong i tenam de na perlok te ngangan so ip te compare lada kini kinong kan tho kinong wo daw wo nya kibun tang bang ngit ba habang yo i dalag jong ki khaman ka Voice of the People Party WPP kayo ya ka jingkersan ka bapura na kaleng saudong jong ka jalami khalia ka jongi bawat hang ni hajantia hilro kan mau ha perlok na ip kidon kata ka jingkermen par kata ka jing senya ka bakraw bar kidon ya kata ka jing support ka bakraw ya ka Voice of the People Party WPP hot ngimla banlen hang ni hajantia hills ki bubun hi kidang dei kinong kersan NPP tang ba kan mau bhang na ip hang ni ru kibun bah kiba kersan ya ka Voice of the People Party WPP Henry lada kimbun ka WPP ka klem yo ngatharai kalam la ban yo hadu prasit ya ki MDC nang ni na jantia
Henry pila pau syai hang ta baki babun ki support ya ka Voice of the People Party VPP haba haga election MDC kala yo adu praset mo adu prangut ki MDC DPD ban sang thu syai lor jong kata ti Henry kini kidong kersan jong ka NPP kimi kini kidong kersan jong ka NPP kimi ban kan tho ban pan tho bria lane ban wo dawo nya kini kitu hi kinong kersan jong ka parti NPP baki keren haki ransan social media banganga kersan pra kamta banganga kersan hakat igani ka parti VPP Henry ngayo i menta baki kani ka jingle jong kani ka parti ngam sengo ya hap ngami no ni ka parti kitu kinong kersan NPP kitu kimde kita kinong kersan pra TPT ban seng thu syah lor jong kata ngangit baki pajba jong ka jalami khlia kimde shu kita gi babbe kom hagi por ki baman shwa kat badang ye kisi ki por ki paj baru ki sedang ban start lane ban sempang kata ka dekawe pi namar mdesu kom hagi por ki ba menshwa mo te manta ki paj ba kila sedang ban syai pi bakala tiek tangkata lawai pat pitang shu bakala ka mut lada pi kro kat bakro ru pi namla shu ban kro te komta ngangit pila sngotu halor jang kita kini kita gi bro ki ba kersannya ke parti NPP ti kamut ba khenang ba kita ginong kersan pra kinom kersan su ya ka parti VPP mo kinong kersan su kin kerle kersan no ya ka parti NPP long kidon ya kata ka jingmut ti kamut ba lada kini ginong kersan pra kinne ba tik kabumut hawar pra ka Voice of the People Party VPP kala bantau sorkar te kiting e thot ya kata te Henry kimi no kini kinong kersan kan ban kan tho lane bon ong ba nga kersan pra kamta Henry mentang am tere su ban kersan long komta kan komta pi hi kabut po jong kini kinong kersan ban kabut po jong kini ka sorkar pinam la le tang ba ngon oi pi ngiru ngin pendankam da kajabing hawa makiru kim dat ki pendankam da kajabing ngiru ngin pendankam da kajabing ga jongi ken te tangkat ni kikin tin nyen sa ikan do pat next video kublai chibon